Shubor nakaslem jong Nong Hima. Ki Shipai ka Oman, kilalit ban palat im Nong India kibala Sahkut haka Jhad hajan ka Nong Masira, kabala Siat namding haka US katba ka dangtmu ban led sya Iran ban thiet umpnyang. Kani ka Jhad ka badan hado arpusaw ngut Nong India kadai kabala tip kerteng kum ke MT Marivex kabala Siat haka singining kong, kadai ka Jhad ka badan nya kalama jong kari palaw. Kani ka Jhad kala Siat namding haka US hadian bakala persyang hadu sausian bandit jaga sange Jhad ha Iran ki Shipai ka US kila kam bakila maham ya kani ka Jhad hadu laisian ban jam ya ka duriau hendai kani ka Jhad kala yai persyang ban yai ben kani ka Jhad kala kemding bat kala jan ngamru haka ba ki nong tre kani ka Jhad ki bede ki nong India suda kila pentip syaki bor penyat ban ai ka jingarap bakerki ka Indian Coast Guard's Maritime Rescue Coordination Center MRCC ka badan Mumbai kala yo jingtep shaphang kani hakapor arbaje minute janmiet hakas nginingkong kumta mar kala pentep shaki Shipai ka Oman Maritime Search and Rescue Center OMSC bani trilang batki nakbenta bani rap palaj em mikini kinong India ki Shipai sun ka Oman ki badan Nong Masira hadian bekala yo jingtep yakani hakapor lai beje minute janmiet kilalit ban ajing rap marmar bat kilapoi hakate ka Jhad Marivex tang hadian minute kidurki bala ringdur le ui bekini ki Shipai kilawan yarap daga helikopter hakba kila yo ban pelat im nya baro arpusangot kinong India ki badan hapo te ka Jhad kari India lingba katnat yadari kala ai kuble ki Shipai ka Oman ki ble trelang bat kloi ban yarap ikinong shongshnong bat yo ban pelat im yaki katnat ya dari kari India kala penpauru bakan nangye petngor nak benta ban ai ka jingsha ni kinong shongshnong ki batre haki Jhad hakanu nu ko por baki don ki jingja badan kam ka jingarap bakirki ka US kala pentikna bakala Siat ekatika Jhad da ka bakam badai namar bakala dep maham bat pethu bhai kani ka Jhad namar ka jing penken jongka ya ka jingkhang ka US ya ki Jhad ban let sha Iran da ka bayethu bakani ka Jhad kala persyang hadu sausian ban phet na ka jing shakhang ha ka US kuman pin kan mau ka Iran kala khang ya ka Strait of Hormuz ka badai ka linti bakong san bha ka jing dia thiet umpnyang ha ka perthei hadian ka jing har thma ka US ban Israel ha ka apu pratrik rumphang hendai ka US pat hadian kala pinbena ban khang yi kinu ki Jhad ban le chaka Jhad ha Iran kabala sedang nado ka khatlai tarik uyayong hadian ka jing bom seiso ka jing akran yesuk ban sange thma bat ka Iran kabala penong ha Pakistan ha ubnai yayong Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya ka jaka ban san ka jaka ban kiyo shaprang है MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing sedang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka job ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong but ki kalalong ka jing shisha MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalaway bachok